hang ni por ni ya pule ya ga sti ke kong jong Petros kalong besau ke dekat ke bon reu ke bon namar naga benta ga ne khnang la ya lap ya gospel ha ke ba yabro ba on yo bishar ye ki shisha kat ba kum ki brio ga do henry ba kin yo im kat ba kum ublei ha ka man sem kum ki brio ga do kum ublei ha ka man sem khubor ni por ga dai yalap ya gospel shi ke bayap modayu ane modayu bani lap gospel shi ke bayap ka jingkli ka badon kambha ni por glong ne hatu shisha ya gospel la yalap shi ke bayap hatu ya gospel le lap shiki bayap mano be lap ya gospel shiki bayap mano ki pastor shisha ki pastor badang im kim lap ban lap ya bayap so ya ki bayap dai ban ya lap dagi pastor ki balayap hi kita dai ga kawai ga nia ga panangkong hatu shisha kalau gumta bagi pastor ki balayap ki yalap ya ki beriu ki bompat nge ya gospel ki balayap ha ka perthai ke bayap dan ha ka region ki bayap hatu kalau shisha gumta ha ide ngidon ni ga idea ha ka bible bro ka we ka boong ba ya gospel yalap la yalap shege bayap so kabumut kumne ladangi ngai baya ke gospel la yalap shiki bayap ngide ban penkut ba ka jing pen im kam dai tang hang ne perthei man baginang im kan sadon ke chance kan sadon ke kabu sagawai pat wat hadin ke jingya bro ladangi ong bagi gospel elap shigi bayap kumut gide ba penkut kania kada gene ba ngip kania kada gejingkut nia kada gene ba hana ka lap jingpen im kam dei tang hang ne perthei man bangi dang im kadang don segawai pat ru kalat waradin gejingya bro namar kandon gejingla ba gospel te hedin mengiap pio in em gata kada genia ladangi nget ba gospel on yalap shigi bayap ladang inget ya gospel ka jingilap ke gospel ka don shigi toru ki balayap kemun ide ba penkut bahana ka jing pen im kam shong tang hang ne perthen mai medang im ka lat jing pen im kan sadon hana hadin jong ke jingyap ro lada kalong gumta hatu kalong shisha gumta ba ka don ka lat jing pen im hadin ke jingyap ngimdon dekot Bible haga Bible borok gawe na do Genesis do jipen pau ka ba Christian ye kata ka jingai ka ba ong ho ye ka gospel lelap ye ka shigbe yabro now sagawe ka dekot ka ba pen perkhat ye bro bagi tharai ba ka don galat jingpen im hadin jong ka jiyap kade hal nong balai jong ki Stephen kong Petros hi ngene pulai ka dekot na do ka dekot ka ba okay. Ngin pulih ke dekot, sorry. Maaf ngah kendiat, ke dekot ke bakanda kat prat kendai tangan pulih. Naba ukris ro ula syak si tom si sen namar gi pop, uba hok naga benta gi bom hok, kenang ba on unyo ya lam yengi hau belai. Habala penyap ye u ha kedok henrei bala penlong im ye u ha umensim ha uba ula leikro bat ula yalap ha kita ke mensim habandi ki bom syam lo ko ngu menhendai man ba gajing yasha slem gajong blai kala ap khmi hagi sngiu noa habau dang thau ye ke ying leng
haga ba khendet ki man sim ga ta ga long prangot ke le yo laj im da ga aga da khot ke ba khat khandai ka ong ulale yalap ha ki man sim ki ba bandi khot khat pra ka ong ukris ul sha sitom shi sen habala pan yap yu ga do handre bala penlong im yu ka man sim now ka negat khot kalong kum ni ki bru ke berkat ba o ka negat khot shi sen pule ka ngi so kumba kalong kum ni ukris uyap haga dem phna haba gisden yu ga dem phna uyap hang to tangba okhlam yap uyap haga met hare ka man sim ju ta ki im na mar ka ta ga de jing ong jong petros la pelong yap yu ka met hare la pelong im yu ha ka man sim kamu kat kum gani jing batai jong petros ngis ngo tho ba jisu ha ka do uyap ha ga dem phna ba ha ki do las ngi uyap tang ba ha ki do las ngi yap ji shau im ha ka man sim ka do ju ka yap tang ba man sim yu im ha bangi shisin pule na gani khot tang ye khot khat phra ba khot khat khandai ngi pen khot ngis ngo ba ka long kum ta han re le phi pule ye ka lan ye ka khot khat khandai ka bo ong kum ni ha uba kemut ukris ha uba ulalej ro bat ulayalap hagida ke men sim habandi mano bayalap ye ke men sim habandi naga jingkli ke mi gede gene ke ki ai kita ke men sim ki bahaka bandi to nitikna mano balej yalap hage men sim ki bandi bade ukris namar khot khat pra ko ong ukris ul sha sitom jisen sha sitom bahabala pelong yap yu ka met marela pelong imi ka man sim ha uba ulale yalap so ngitip manu bale yalap namar gad khot ba khat pra ko ong la pelong imi ha man sim nagani khot ka ba nagani ga babal kasi pinum sutho bha sangap ngan pule de babul pharek bat ngan pensai kat khot ka ba khat ha itu khot ba khat khandai la pelong im yu ha man sim ngan pule de babul pharek he was made alive by the spirit by whom he went and preached unto the spirits in prison da ka babul phareng ko ong da la pelong imi ha la pelong yap yu ka ha ga met re la pelong imi da man sim kita ka dai ka Bible King James ko la pelong imi da man sim khot khat khandai ko ong da ne man sim le da la le yalap ye kita ki man sim ki bahaka bandi now da Chris lang bau man sim Siapa? Da ukris. Mana boleh yalap ukris. Da man sim. Ukris da man sim yalap ye gospel sha kini kibayap. Sorry, sha kini ki man sim ki dan habandi. Na god khot ngin pule ye ki ai kita pat ki man sim kibayap. Sorry ki badon habandi. Na god khot ki bar phok ong ki ba shisin kesngi. Ki long ki bombru blay. Haba kata ka jing sha slam jong ble kadang up hagi sngi jong noa so yano ukris ule yalap do man sim shekini ke man sim ki ba bandi yano ule yalap shekini ke man sim ki ba bandi ki ba long haga por jong no kat khot bar phogong ki ba shi haga por jong noa so Chris ulet yalap ye gospel da man sim hakisngi jong noa so ka jinyalap jong Chris da man sim kabut kumni Chris haji sha Chris uklem don do por udon man sim jong Chris haga por jong noa Chris part 1 udon man sim jong Chris ubaladang gilai ban pule hagal nong ban nongkong ka khot ka ba ship ka khot ka ba khat we da ka ba tangan pule ka babal kasi
Yes, ke Bible kesil no menungkong khot khat we. Aku apnya syab ngak net man pulih. Kita yit bha kemot ki naw thol pa kita yit bha. Ya ka nola ne, ya ka bakum no ga por o manse mu Chris. Sangapa? U manse mu Chris u badon haki u la jupan i haba u ya thol pa ya kita ga jingsha shitom mu Chris. But ya kita ki burom ki babot ya ki hadin ga jingsha shitom. So, udon u mansim jong Chris haki no ya thol pa. Okay? Udon u mansim jong Chris haki no ya thol pa. Bada oni u mansim mu Chris. Ka ega kam jo mansim mu Chris. Ban yalap siya perthe siya pang Chris. Kumno ba kadai u ban sya shitom sya hadin ga taun sa rung siya ga burom. Kata ka khot ba khat we jong no manungkong. So don u mansim mu Chris. Ka ega kam jo u kolong. Ka kam jong u kolong da ki lengba ki prophet ban yalap ya ga gospel siya pang Chris. So meno la yalap ga gospel siya pang Chris. La yalap ga gospel siya pang Chris ha daki no tulpa ha ga testament berim. Daki no tulpa lengba u mansim mu Chris la yalap ga gospel ha ga testament berim. Kata de ke jimbata ya ga khot ba khat we. Kinong tulpa ki wat ya ga bakum gano ga porne ga bakum ka kata ka por ga ba mansim u Chris u badon haki u badai tulpa chpang jing sha shitom Chris bat ka burom ga ban sabot. So ka kam jo mansim u Chris ka dong kalong langba ki prophet ban yalap ga gospel u Chris sha ga pertaimen berim ha ga testament berim. Bat kan thi bat ngaman ta ban lek pulih long balai kan sha na da. Hakaba hakado ndah bo Chrisuan hagado sapa ndah haga testament berim udon mansim u Chris u badon hakino tulpa u yalap ga gospel chpang Chris. Kat nong bagan laid khot ga khat phra ga ong u Chris manta namar bo lawan uwan hagado. So Chris lawan hagado ban la ayu ban yap. U Chris wan hagado la pelong yabi u menol pelong yabi u man bo kiwa ga ding phna. U yap haga ding phna. Bat lai sngi la met u yap. Hanrei la pelong im u ha da u mansim. Lene ha u mansim la pelong im u ha ga mansim. Pi yo ini manta ka yo connect ka ya dai bat ka tu khot ba khat we jong no manungkong. Ha u mansim u long be im. Kamu u do mansim jong Chris u ba ga testament brem u ba yalap shapang u Jesus Christ da gino tolpa. U mansim u Chris u ba yalap ga gospel u Chris da gino tolpa. So ha u mansim u long be im. Hari ha ka do u yap. So Chris u long be im nado gapor jong ga testament berim nado gapor jong kinotulpa namar udo na masim jong Chris. So kaiga kam jong na masim Chris kalong ban yalap ga gospel ngin ye kanthi man taw nong balai ga khot ka khat prak ong do ni masim ulai ban yalap shagida ga masim ki bhabandi na ngam tip kaiga ga bandi tabangat tangba kane bandi hang nei kam thau ya ka kam thau ya ga dujok ngatip kane bandi kam thau ya ga dujok ngatip kane bandi ba kam kren Jepang ka jakka ha ka ba ki kam thau ya ga Hades kam thau ya ga Tartarus kam thau ya ne ga dujok ka ba ngimot balai ngala ba nong ta ka daw re na mar ba u do man se u Chris u ba yalap bat gat khot ka ba ar pho ka pansisha u yalap hano u ne man se u Chris u yalap dagino i thulpa bat kerpang da u Noah gat khot bar pho ko da u ne man se u Chris u lej ban yalap shagine ki man se shagine ki briu ki bom ko mu hagis ngi jong Noah baga u Petros u batai bo Noah do nong yalap hagang nong ba ar ngin puli sorry gisti ba ar jong Petros kal nong ba ar ka dekot ka basan ka khot yo Noah ba udai u nong yalap jong go hok. So ar Petros ar san ka khot yo u Noah ba udai nong yalap. So lek biang mentah siga siti ban kong Petros nong balai ka khot ar pho hagi sngi jong Noah
kadon gajing yelap ya ke gospel na gajing kali manu be yelap ya ke gospel hagi singi jong Noah ude Noah namar Petros u khodi u ude no yelap jong ho so de khot ba arpo ko kiba shisen gesngi langba kata jing sha slem ge jong blay kaba ap hagi singi jong Noah kajing sha slem jong blay Kanus nem ubleu yasha haga jingilap jonoa shispa arpos nem so bleu long ba yasha but you know what you lap hagene gisngi but you lap shapang the gospel mantangin poi ngin kenti yelong basau shelong basau ke dekot ke ban riu ke bang ini pej hagene ke por hane video but kaniga dekot ko ong namar kaniga nge daw le yalap ke gospel shi ke bayap hello namar ka ne gadaw namar ka gadaw namar ka ne namar ka khot basan de gadaw so ka khot basan in pule ka khot basan ga de ne oh sorry ka khot ka basan ga de ne ta pule ki ban sa a jingken ha uta ubala khloy ban bishari ke ba im bat ye ge ba yap uba khloy ban bishar we nong bishar ke ba yap de ublay so ublay uday unong bishar ye gebe im bad ye gebe yap now kamu da yugane ngin ban singo to gane ngide ban pule na do khot ka ba nungkong no ba sa khot nungkong ba arwalai ngan chubatai nginong pule namar ga por ka ba kran jipang ublay ong shisha pi namara pi manta phila nge ya ga gospel but phila im gi jing em kum gi kristan pi klem im sho kumba im ki bom nge yo blay na dul nom nong ba arbala kata re jing batau Petros but ki ba ki ne ki bru ki bom ru blay ki gentle ki bom ru blay kim so tanat ya pi namar ba pim im kumba pi im maki ki ba maki ki haban ai jingken hakmaru blay ki ba hab a jingken hakmaru blay hakmat ublay namar ulong nong bishar ye gebe im bare gebe yap ni poshi de khot kam riu ka bong namar ka negen ga daw la yalap ga gospel ro shaki ba yap singa manta so ka don ka jim bishar ye gebe im bare gebe yap naga ta ga daw naga ne ga daw khot ban riu ka ong la yalap ga gospel shi gebe yap so ga context ka de gene ka khana ga jing tho jong Petros ka de gene ya ga gospel yalap shi gebe yap ki ai da gebe yap ya ki ba la yalap ya ki ba haki ta layla bi gospel ki ida context ke de ke sgi jong Noah ke ki brew ki balayam haga por jong unowa layla bi gospel chi do ki brew layla bi gospel chi do ki brew now phila banom ta ke jing lap jong Noah ke de ge we pat ke nong namar de nong balai mentangi la kan thi chi nong ba saw so de we pat no haga por bo Petros tho ye ne uklem tho ye le nong klem tho de khot kam don lenong gaji sha kadai ga wei ba si thi so haba pi pule kal nong ga saw de khot ban riu kadai ga connection kadai ga jing beteng na nong ba lai ka bo Noah ukren sorry ka bo Petros ukren Jepang ki briu ki balai ki ba don habandi ki ba do men se mu Chris u Noah ule yelap ye ki bat baro kele yap haga perthe jong Noah ublei un sawalam ye ga jing bishar ya ki briu bat bayap bat beim namar ka neken ka daw bakan sadon ga jibishari ga bayab babim namar ka neken ka daw la yalab ga gospel shigito ki bala yabro mde ki bayab manta had du job mde ki bayab manta ha ga region ki bayab mde ki bayab manta ha Sheol mde ki bayab ha Hades mde ki bayab ha Abyss mde ki bayab ha Tartarus mde ki bayab namar la da pi ong la yalab ga gospel shigi bayab pi persya ga Bible bro ka we bat pi ong bakal sadon ka way pat kalat jipan imat hadin ke jing yabro so ngimdon ni ke jing kai ka Bible ka bakren jipang ka bakershan ni ke jing ong bakan sadon kalat jipan im ha wat hadin jo ke jing yabro so kamu da yu kata ke gospel yelap shi ke bayap ke gospel la yelap shi ke bayap kamu ke gospel la yelap shi do ke bri ke bayap ha ka porjon ke jing lap un Noah ki begini ki mense na pirong ngidon artli git khot manta we ga lang saw no sorry
Haba people Bible nai pule Bible kumta kani ga dukot ka ya la ga jong kani dukot ka kani ga nong ga de la ga jong kani ga nong ga wei pat kani la ga jong no ha ga jing tho jong Petros ga sti uklam tho la nong klam tho dukot so ga nong ba sa ka de ka jing beteng na ga nong ga bas ka balai ha ga nong ga balai po u Petros ukran Jepang kibriu kumno u daw man semu Chris u Noah u le yelap shigini kibriu shispa arposnem u le yelap yeki ya ga gospel u Chris But namar baki layap, kim tang namar baki yap, kamut baki light naga jiwishar, ublay unlong nong bishar, jong kito tuat kibala yabro, ublay un sa bishar ye kibayap, kibala le yashwa jongi, ye kibayap kiban sawan hadin jongi, ye kibala yap haga por jong nawa, kibala yap nadu ke por jong Abel, ublay unlong nong bishar, way nong bishar, jong kibayap bat ba imboro. Namar gata ka daw laylap ga gospel siya gito gibala yabro kibala late haswa jongi kata ka day ga jimbata jong Petros lada kamlong gumta pide ban penkot bakadon kalat jimpen im wat hadin ga jing yabro namar kan don ga jing lap ga gospel hakibayab plus pin penkot ka jing kili kan mi lada pim ngai bagane ga gospel bagane ga jing lap Yaga bayap kadai ke jingilap jong unoa jong yaga gospel lagi por jong unoa but ke jingilap jong ki prophet jong ki notul pa ha testament barim lada pemngai kita pide ba penkot bakar sadon ke jingilap ye ki beriu hadin ke jingyap balada pi ongum takan sadon ke jingilap ye ki beriu hadin ke jingyap mano balle jalap lada pi ong ukris ho ukris umlet shu she jingyap uladep yap usisin ladep job ye ke jingyap unomlet shu she ke jingyap banela ki mano banela pide ba penkot kidai pastor so kalong si pinot si jaban om bagi pastor ki balaya hadin bagi layap para bayayap kini ki pastor ki balaya ki badang iman ta hadin bagi layap kin lej alap ye ki bru shadu job pino bro gumta kadai ke jikai khla lada pi ong gumta kadai ke jikai khla namar om don jimpen im lat jimpen im show hadin jong ke jingyap ke jimpen im ke lat jimpen im ke don tang hagane ke pertai man bo beriu dangem om syam lelap hano haga testament berimat testament tomorrow om syam lelap hano ya gospel hobri ubalayap ngitip jayu beriu ubalayap hadin ubalayap uyap uyot thia aga jingyap bat bohok bat bapop hadin bekilayap ki yot thia aga jingyap kim ya long jinga seng please kibayap kinam don jing yeseng kibayap kim don yeng mane ban lej yalap yaki u pastor balayap umla ban lej pat ban hadin juga jiyap ban yalap yaki bru syadu jok lada kalong kumta lada kalong ba u pastor u balayap u lej yalap yaki tu para bayap jong u pitarai kumno syubuk mentah kede ginopok kibayap syubuk mentah ginopok kiyap bak ngitip ginopok kinam lej sebeneng hebat kilek hadu job so lada u pastor u balayap menta u pastor u yap bad ulek yalap yaki segitu bru pi persya dan pi namar pinget ba u bahok hadin bo yap ulek sebeneng okay u bahok u yap ulek sebeneng u pastor u bahok u bayap umlek yalap u ba please itu u bahok u balayap ulek sebeneng so mano ban yalap yaki Yaitu bapop syadu job. But syubuk mentah lada jisu hateng upa iki no ilap syubuk na beneng yiki pastor pak here ki syadu job ban ilap syubuk. Man la ilap yiki ba pop hadu job. Lada kalong kumta si sen lano jisu pak lane man gesngi okay jisu pak yiki ban ilap syadu job. Ya tho inga mano ban omngej ye ke jingilap jong pastor baro ubadan hadu jok uba syak thang hading tang senman war tang marsen wan u pastor uban nyelap baro kini kaang ngakala pemut ngan sawan syam try wan syame bare saj to saj nga pelaj ngan hadu jok baro kibri hadu jok kin yo jipen im sajisin pat Namar balik hadu jok te menu bom kuat like
nang to. Baru uba kuat sudah na dujok. So lada don ubriu pastor uba let yelap shadujok namar boju supa. Sapa? Lada pi ong ba uba hok uyap ulet chabeneng uba pop ulet shadujok. So haba pastor uyap pitikna ba unam poi shatu jaka bagi nong pop kidon. So kumno uyalap. So umyo ba yelap. Shubot bat lada kalong ba to pastor ba yap ulet chabeneng tiba pop ki bepli kilech to. Ban kenang ban la ban yalap ujisu udon kam ban pa man gesngi de geno yalap na beneng ban hiar shede job so la da kalong gumta ki haban wan nang to na beneng ban yalap yagi ba hadu job ya to nga u ei ubon om ngej ya ka jinglap jong pastor baro khoj ubang ngej sudah so baro khoj kinimi na du job ban ya poi sebeneng kata gade ke jinglap sutau kata gade ke theology sutau kata gade ke doctrine sutau jong briu ji samde pi mo wanam so ai kata gade ke jinglap sutau ke ba mi na ka rukom perkat ke bomde na ga bible so om don jimpen im om don lat jimpen im hadin jong ka yap so ga ini ke khot ke benriu jong lang besau jong ke Stephen Kong Petros namar ke ni khnang lela ke gospel ha ke bayap ke de ke ni namar ke ni khnang lela ke gospel ha ke bayap ha ke por ke bala leit no ke bala yap hang ni ka kham thawi ke bayap ke bala yap hang ni ke thawi ya unono briu bayap ke don ke jinglap ke bo ublei uleilap hu da ka no re ka no galanti do no briu ha no ke por u yo snow ye ke gospel u Chris da kilanti baro da kilat baro ublei uthau galat yo no briu bon yo snow ya ke gospel so kan sa don ke jimbishar yo no we po we briu da ke gospel u Chris u pol kran shai ta ong kan sa don ke jinglap sorry kan sa don ke jing bishar jong blei ye ke pretebaro da ke gospel u Chris so ubriu umla ban yai laj ban kier ban ai dau manong ngam yo sngoi ke gospel so namar ke ni khnang lela ke gospel sha ki ba yabro ngit kala sha nge sekendo hakawai pat ke video